Kino snong jong kanong ba tura, mata ka step kala kandit thia, mantep bagaron ka jing plu ka bashar khai ha benta jong yau tura, hakamba kamba khanyau tali ki dukan kala ingkhong lot na ka jing plu jong ka ding ka belaja menem step haka por kamba arbaji ai. Kini ki dukan ki bala plu ki de ha benta ki bejan ba ka Rickman Hotel, anta ki bejan ru ba ka supermarket ba kam juru ka yau jong ka JCDC ki kantup ki dukan cuti, fast food ki pharmacy bat ki de ki dukan kantup ru untuk bro ya ki dukan tap siliang ki badan hapadang ka yau jongga Karhils atau District Council bat ka supermarket apa tura ki kali pelip dengan kat bat ki fire service ki lami masni ujung tip ya kani ka jengpu ujung kani ki dukan bat hadu ka pon mestep ki kunteng ya ban pelip ya kani ka ding khanam ka nempur suki pat ki dukan amar hakati ka jaka ki dan pun ba ki dukan ki badan marjan bat ka sempor di kibun kentaru ya ki pelip ding ban tam ya ka jengklang jokan ka ding kada du ba ai kan ka khubor pa chamla yo jing tip kai ga daw ka bala penlongi kiri ke dukan ban plu ten rai ka dor ka jing suba ka bala bandai na ka daw ka jing thut ka boarding electric na ni na ki pat ki daw ke bala ban wanra ya ka jing plu ka ba kansan jong kini ki dukan habala persang manyakan bagi bosan syar jong ka West Karo Hill District kile thu bakim pat la banyo ya ka jing kan ka bat kana hadu kat nu teli ki dukan kila plu na mar ki babun ki dukan kiran masenda ka jo ka por kila ong ki pat la ban ai jing kan kat nu ka lut na ni kat nu ka kata jadi kat nu ka jeng lut nak kata jeng pu jeng dukan amar ki dukan ki babun badi kita bat bon ki dukan ru ki ba kita no ki kala ingkhong lut ki bos jaje si ru ki ong ba ki la ban thong de ka kan hon to ken khang ban lap ya ka daw jo jeng pu jo ki dukan